kublai pi ki perlok barok ki bas ngotanat ban page ki video ki bang aji kai pi ha ne ka channel te perlok kumba pitip menta kasngi kedai ka arplay trik jong benai me te mentang sngi yo claim ya ka way ka gon kedai ka free gon ki legendary skin lightly ba phinjit ka way na kini te ngang ne ngan jit ya ne ka way ka gon dengan yon claim te ngla de ban yo ya ne ka gon dengan yan equip te perlok lasai kasngi kedai ka arplu sautrik jong benai me bat ka free fire lasai kan so update no ya ka game te how arpsantrik ngin yo claim ya way magic cube bangin play ya ka game tang si minute ban le kai hakino kino ki mode kadang bangin yo yang nu magic cube uwe te perlok kiwai ki event ki ban sami phila menu i hne kato kan ki event ki ban sapmi hadin bag free fire kan sa update no ya ka obb 34 te ngine page hne ki event ki ban sakun no ru ha ka absentrik kani ka ki event ka win and invite and win mar kani ka friend refer nang ta kani ka redeem free character nang ta bat kini ru kinkut ha ka absentrik bat kan eru kan kod ha ka arpsantrik bangin yo ya kini page ni ka try pi la yo lu di kini dei ngam yo namar ngam julek kai free fire su tang mang login ye ka game ban claim ya ka di ka kon menta kasgi te perlok kat kum ki keyboard ki bami na ki ki channel hangne po India ki bala pau ba ki ba la batai ya ka shapang ka game free fire ba ki ong ba ha ni ka update mai ki ban update no sai la sai kasgi ka arpsantrik kan mi sibun ki event mai ki balong itnat bat ki babas hadu kata te ngine pe hadin bag free fire kan update ki de ki event ki ba kan sapnui ha ka free fire max te perlok hang ne ru ngan jubab ya ki jingkli jong phi ki perlok ki balak li nga leng ba ki comment leng ba jong ki whatsapp number ki bang layo ban pule bat ki ba ngam semla suban reply phi wei te sengah ban map yang namar ba ngamla ban reply phi ya ka jingkli jong phi po ki whatsapp lane po youtube namar ba la bun palat na kata daw ti hang ne ngan batai phi balei ngim yo hiao tu Gluwal lane balei ngim yo redeem hak to sngi ar pui trik ngi yo tang ban claim ya way u emote bat ya ka way ka karakter lane way u karakter ti kadaw kolong ba katkum ki keyboard ki bami leng ba ki news mo leng ba ki ki channel ki bala pau ni po India ki ong ba ka free fire kamla ban ai namar katu kapor ka ba kathong hadu news pa ke ti kam dap ya kata te kamot ngimla banyo ya katu Gluwal ru ha tu mit kala ja no kensan te perlok ngalangai phila sngotu la bon hi ki redeem code menta ki ba la shulong code no la shulong do no namar jing duna ki beriu menta ki balakai free fire te perlok ngangai philayo sibun ki jing hikai bat sibun ki jing tip na ka channel te kumle sibun ngini kendupat ha ka next video what glad ban I like but share ya ka video check away ki perlok ni but kham ta me ban subscribe nak benta ki ki video ki ba phin seo ya ka jing toy na ka channel kumle sibun